Kaseng itu lingbau Presiden Barangbau Badan Bogdkar ulakran cikala patai kubur ragaba pensyai halor kajingkeno onong wat RTI bapau udas parsing rani meneksi dekabang baki NGO habaki wan ki kaman kentiu ya karoi kapar kayok kakam yo jam kisamla penban keladan kajingkang lat kang nanti naki NGO nakaliang padan bok ulaong badalele kum kaseng kam priang setia ya kajingkan utai urang ba kumtai ni nakaliang jongka seng SITO kabadika seng ke popek na benta ke bahagia miat semua beri nyotrep ni wan ban pensengo ban pensai sekipat ba halor ka jingkran ni ba des persing ran ni menne ba ong ba kidon ki NGO ki ba penthot ya karoi kapar ban wan ra ya ka development hapo ke jela ke jungi te ngakwa pensai ni ba des persing yong non NGO komut non government organization itu ki bal register per sarkar tengah semua pela kumno mo bakila ban let's check de kita ki NGO de kita ki non government register sa kita ki jakatre ki baper abai gitu le kila don de kondon ba sarkar kamsha te ladung thau pat yingi pressure group ngatharai man ba ki let's check ki de khot jong ki seng bhalang ngakon thop ya bro khoi ngatharai kan dei bet kat kum ka ain ka kanun ka ba gane ga sarkar jalahi kala pentri kami kata ka Interstate Migrant Worksman Act kanang ban yashai kipat ba baling akren kumta beri kalong kumne kat kum ka report and recommendation of cabinet committee on influx ngakan bahai ba dispersing ran ishab in control no gi kunhon ide ban let pule shai kan annexure A2 form 5 ka kren kumno ba kumno ban pendrung yaki barjala kumno ban ai license lan ne ban ai kita ki labor's license yi nong bala kumju ru ide ban let pule annexure A3 Form 10 under Rule 21. Hang taru la keren chai ba kita kijat penrio ki badai kinong wei kidon kam ya ka ai kata dai halor kata kinong rim ba endala yo kem yaki la pha no yaki ban le chepo snong satha ba kindla don ya kane ka kot kesla ka bobiang ka ba ki wan ra na ka jela ka jongki ngam tharai no sing halang wan pendik kumban spai kamat ndia bon ki industry sang ne balai hang ta tre tang khasi ma bon ki bar jala ki batre hang to ki bobiang kot biang sla ki yo bentre ndre ki bombiang kot biang sla yu nakaleng jungi ngin be mangin yai bit kat kum kane ka kondon jong kane ka industry migrant works pomen ka dei ka jong ka jala bat ka jong ka sarkar kmer kum jo ni kren bit ko khoj ka basai ba shwabun kan tho yano tip chai ba ka an ka kren kum bat pulit hero usai pempai biang ya gitu ki brio ki jo hi ko wai ru ko mangala ong menne ba kan bhai ba just passing ba me ile de social activist brio banang bastat badan ru spa bo pho ban pelot na banta ga rib ga jai ben rio tangi smo ba ngim da don kam e ban batai yo u ya kata ka form ka annexure ka section ka rule ka regulation mu uli brio banang bastat ngan batai manga khna ka paubi ta ka bahama Simi ko por jangpi file biang RTI let support ki department ki paper ki bay tung ko bat kini ndai ban chus ngap de kala air bo ki wan complain ki breba le kumne kum tai badai phila ngat teng man kane ha tu ka case ko mo ba ki ong ki breba ngat 10,000 kum ta don kum ta hadu ba phila sha khot sha hajar tengam pa ba kanjia biang nang ni sakman kan ban biang da ka ba ong ba phi de breba nang basta yaro ru ya phi ba phila le ki kam bha na bantan karib ki chet penri phila pen i ki jing bom sap jing bom pom ko jela ke jing buri i ki kam ki jam tingi kentu ya phi ba shwa ba phin kren ba ban kentho de phi de ban tip halor kanno ko nongren ho ngam ong than ba kim don kita ki NGOs la ne ki seng ba pher ki ba pen thot tang ban yo pisa ki don kum kita hendrei ba phin ong ba barok ki long kita te ka bom sung ya ha ba ngatharai nang ni sakmar ru kini ki rada ki dang don kini ki kun hon bo pher ban check ye kini ki labor ni ki training license sum bha yat kat kum ka rule and regulation kabla ai hi ka sarkar jala leadership je jarmo